Kajing puli ni kitab ubaruk lenong basaw dekat san dekat ar penyo dum ar kendai tos ngau shngan ko pa chunga kajing sa namu Israel am shamdai na kabanta kajing jot wala dp shakijaj ben riu henry la idp kinong shun jampi namarwa phila pen bitaria ublei namarwa phila pen dom yuta wala thawi phi dag bakanya kiksoj baj om hai ublei Pila kelet ia ublei bom jukut pala sumar sukhere pi bat pila pen susi eka Jerusalem kabala pensan penrang ba pi naba kali ia ke jing bitar ke bawan hiar halor jompi na ublei bat kala ong to shashkor pi ki para marjan marpa kasion ublei ulapa ke jing kuslai ke bakraw halor jonga namar ngalayo ia ke jing long mrau jangki kon senrang bat ki kon kentai jonga ya ka bau bom jukut ulapha alor jungki da ka jing kemen ngala sumar sukhereki henry ngalapha no aiki da ka jing yamat ka jing kuslai wat karko se yanga kariu kentai bat kabala du shibun ki kon ngala syai rangli namar ki pop jungki kon jonga namar ki lalendet ya ka anyu blei tos ngau shngan ko kon jonga bato ka ang showblay nabaya pi en second mau dota ubala pengat ya kani halor jong pi namar kumba pilatmu banyat sakma naublay dawan pai da kajing shirhem bashi pausha banwat ya u namar uta ubala pengat kat ikini kijing lanot halor jong pi un sawanra api ya kajing kemen kabom jukot lammat kajing pen em jong pi kaktian jong utrai kasam bandrip kendai utrai sngap iki bakardu ki badok abakio i yaka kin sakamen bat kidok nuot bawat blei kin ki im naba utrai sngap ya ki bakardu bat iben nyala ki jong ki basha te marau to ki beneng bat ka kendeu kin ai ka jingero eu Kiduriau bat baro len kebaki haki utrai usngap ya kibakardo nabau blei unwan lam ya kajing pen em hasion bat un satay biang ya kishnong ka juda bat kinsa shong sa hangta ha kajing yo kenti ki khon jing ki shakri jong u kinsa yo pateng ya ka bat kito kiba ye ya ka kerteng jong u kinsa shong sa ka utrai usngap ya kibakardo kajing pulene gospel bakut kat kum ulukas kalenong gabashipau kadkhot kabakhat nyo hadu bar pusaw kinyo pu arngot kilwan pai da kajing kemen ki ong kotrai hakakerteng jumi wat ye kiksud la pendem hapo jungi tiula ong haki ngalio i yo soitan bo hap kum kalili na peneng hakmi ngala ay pia kabor banyu roj ikip seng bat kinyang lartham bat halor kabor boro jong nong shun bat enom don ai kabapen men sawi pi henry wat shat kemen hakani bayaki ksol apendam api pen banto shat kemen bayaki kerteng jumpi la tho habneng hakata kapor jisulas ngokmen au men sim ko badula ong ngai ngo emi ko pa ko try kabneng mat ka khendeu namar ba mela puri ek kine ki ek na ki bas start bat ki basian bat melapan pawi ki haki khonlong khonna
Oj kapa mela le kamba mela ibet ya ki baro la ai lut hanga dau kapa jonga wat om dan patip khon ulong u ei lai tang kapa la ni kapa ulong u ei lai tang khon paduta ha bau khon kwa pen pau yo u tida ka ba phai shagi sunram lakren jar haki suki khmat ki bayu i ki ki ba phila yo i nabanga ong hapi babon kinang ithol pa bat dis em kilakwa e banyo i ya ka ba phi yo i Henry Kim Shem yo i bat yo sngau ya ka ba phi yo sngau Henry Kim Shem la yo sngau ka gospel jong trai